Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Tuần này jing thak ti chu try. Ti ka jing hi kai ha ka ni ka jan men ngalabu kerteng ka jing sha shi tom na ka benta ukris. Ka jing sha shi tom na ka benta ukris. Ngini pai lang bat nga na ki kam ki apostol kala nong ka ba arpau ka dekat ka ba arpusal. Ayu ka Bible ka ong. Hanre nga kendo yala ka jing im. Bat ngam nyaw korsyo yaka. Bagumta ngan yo pendep no ya ka jing pet jonga. Bat ya kata ka kam uble ka bangala yo na utrai Jisu. Ya ka bangala pla ya ka gospel ka jing ai uble. Amen. Ka heading ka kerteng ngalabu ka jing sya shitom na ka benta ukris. Maka ni ka bentaru ka bangi puli kadai ba upol ukren hang ni namar ba ula sya shitom shibon na ka benta ka jong utrai Jisu. Na ka benta ka kerteng ka jong utrai na ka benta ka tin ka jong utrai upol ula sya shitom bat upol uong ba nga kendo yala ka jing empat ngam nyau kor syu yaka. Yu i kumno ba upol unod ban kendo yala ka jong ka jing em na ka benta ka gospel ka jong ublay. Upol ha ka baningkong uday unong pensitom ben jong ki kristan. Uday ubashit niam. Namar balay tepte ga jing shisha. Ba u Jisu ulong shisha uta ublay jong ki blay baro. U Jisu ulong uta ublay. Ba ublay jong ki kristan ubalong ublay jong i uday ublay ubashisha. Tep te ha ka jing tep ula pensitom ben ye ki kristan. Ba chisin ba pensitom ye ki kristan. Kamot la pensitom yo ublay. La pensitom yo Jisu. Naman kata hakapol kapa u Jisu u ya kendo bat upol haka lenti syat Damaskus kawan kasur kapaong sol balay me pensitom ben ya nga. Namar balay namar ba pensitom ben ya ki kristan. Tehen ray haka to kapot kadai ba pat ya syemken bat u Jisu markmat. Hanre onda ula ya syempan u klem kencu ya ka jing em ka jong u ulan nyau senrom ya ka jing em ka jong u la kendo no ya ka jing em ka jong u na ka benta ka gospel ka jong utrai. Te ka jing hikai na ka benta ka jing em ka jong ngiru kalong ba naipet ya ka jing em ka jong pi ka basyadin. Bala pi supet ya ka jing em ka jong upol ka bom idon jing kermen namar ude unong pensitom ben ya ki kristan ulay dan bentaru ban penyap ya Stefan. Tehen ray haba ula kela ka bemut pat uklem pai syuk syadien ray wala ya caprang bat udas ngau bahae ban syak shitom na ka benta ka jong ukris. Te barohi ngiru ngilong kumtahi day ba ngila hok lupa han ray haba pilaya syempat bat u Jisu pidan kamken ban syak shitom na ka benta ka gospel ka jong trai. Kidon katu kene kibriu ki bahap ban syak shitom hado wat ka jing yap hi. Kumba upol uhap ban yap na ka benta ka kerteng ka jong utrai. Katkum ka jing bobet ka jong ublay la ka jong ka lenti u kristan uhap syak hitom u kristan uhap ban syak yap ru namar kidon ki ba yap martil ru na ka benta ka kerteng ka jong utrai. Hanrei kini ki yok ka bainong ka bakam kraw habeneng. Te hanrei ki babon pat kim day ki ba hap ban yap martil ki babon ki day bet tang bangin shu kendo. Kendo pis ngoto habang kendo kamut no. Kendo kamut ya ka ka ba pi iet. Pada kata ka penwet ya pi haban berat no syadin ya kata pi haban ya caprang. Lesa ka spa ka penwet ya pi ban syakri blay. Pi hab i no ya kata ka spa. Hanrei haka ya ka por ka babiang ublay un ai kampalat ya ka ba pi la i no. Kumba example habang ngalait pala diutrai kalawan kesur kepaong inga no kene kedukan ngaru ngalait hakata kepor nga kamay ladang asyong betek kumbang adehi ban syong dukan kamut silak si penay nga kamay te
nyoko ya isan hajar ita itulop ibang ayo banyak kabang ayo silak kabang kendo no ikut kaspa kababon banga kam sngo ban chakri utrai bangan yo no tang san hajar ha kasibnai ten ita isen san hajar namar banga kendo nakabang kerteng utrai kapen roy yang bat kapen long yang bangan long kabriu kabakwet kabakia bat ita isan hajar ru ngaladap hi namar ba marwete san hajar bat kakwet kakia te kamot ngaladap hi omdai ko gi kena puli te kamot kala shem jing kabai kali kabai bam kabai kelas henrenga kum gabriu marwe shimet te kamot kamdon jing hi yanga ladanga yo san hajar ru te henrenga khabla ita isan hajar banya kata ka silak kaba ladanga shong dukan betek kumbanga dei ban shong te kata kade ke jing kendo henre ondang ala chakri utrai ai pat khapalat ya kata bat ondau ai pat habang ala kendo lot iki paro ngala utrai dau ai mentaru kamut ngamden kan hiban tre ngayo ben hiban chakri utrai ngayo hiban kendo lot ya ki paro khatang ban yo ban chakri utrai na maladanga tre mentah kini ki weki kamru kamut ngalayo ban longjing kurku ban ai kami ya ki wei ya ladi tengah penlut por hiang tu teu blei jungi udeu blei ubastat lada pinot ban kendo un ai pi kampalat balada pim yo ru pi de kita ken ki martel ki bawat haba pim yo pim ngolelei ki don ki breu ki bala kendo no na ka bentau utrai hanre hadin ki yo hanre ki don ru ki bala kendo kim yo nang ne na perthai hanre shalendat ki yo ka ba khampa te kum tangin nam sngo pher la uble u ai ne ai ne hanre gin kendo ya ka ba khang lat yani bangin shakri yo utrai man teng pi don ki parlok ki jong pi le se ki sngo tanat bha ya ka jong ka di ka perthai ki jing roi perthai ki jing ya di kiat ki jing ya di secret ki jing ya bam kwai ki jing ya bam khai ni kajing ya lor ni kajing ya let party bat kunta ter piet hai ri parlok ki jong pi sngo ba phim la sho banyak lat bai te parlok jong pi na mar kajing yet hanre haba pila shakri utrai u khang ye pi la pi ye utrai pi hab kendo igdu parlok ki jong pi ka kham hai pi ba nai parlok shong marwe shong tambat uji su no igdu parlok ka to ka de kajing kendo teng ki bahayeng ki bahasem ki jong pi ki palong kristan teng ki lalong kristan ru ki de kristan ki basyukhat ki ba penwet ki ba penthot ye pi hak kendo wat ban no ye ki ru hanre kan poi ka por onda ublei ulai yo ka jing shania ye pi ki tu ki bahayeng kin sawan ban ya shem bat pi da ka wei pat kalanti bat kin ye pi bat kin buram ye pi da ka wei pat ka jing buram ye pi na ba balai pi la ya sha ki parlok jong pi ki ba pi la do pin sa yo pat pin da yo ru pin yo pat ki wei pat ki parlok ki ba pi la pen kala ki juhi parlok henry ki bala pen kala dor namar ka jing la jong pi ban duwai nam ta ka jong ki pi haban sha shi tom na ma ta ukres la se ki kran ben ye ki le ben ye pi ba pi sha shi tom na ma ta jong ki pi sha jing et pi duwai ha ko be ka singi pin sa yo biang ki tu ki parlok ki ba pi et pi haban kendo namar don bon bhagi kristan ki ba ijing sha barit nre ki thot no yu blai ki tre sho ban chakri utrai namar blai ba ka bon parat ka jing pen thot ka jing pen vet don ki ba ong namar bangala don khon mentam don por sho ban chakri yu blai don shi bon ki jing pen vet kim la ban kendo te ka por hanre la da pi don hi ka don hot ban chakri yu utrai an ong ye pi la ban chakri utrai I doni wi kong I ong yang ba la dang ngan long kata ka riu kan thai ka bom dan tanga te ngan jin da la ban pen singo bhai u play namar utanga junga open thot palat ngam yo ban chakri bhai u play namar balai namar utanga junga open wet la dang long ka riu ka bom dan tanga ngadan tang I khon kan pen sok inga bangan chakri u play han rei ngala jubab kum noi te ikong ngala ong I te ikong la da pi don utanga pi don I khon ha padeng ka jing buon kam la da fi sacrifice pi kendo ikat ko por pi chakri utrai ha ka por ka pi lat por le se ha ka por ka utanga ju pi dan hayeng pi chakri utrai ha por ula thia ula yo thia bhaun yo isha pi akran ba ulai pi puli bible la ne pi du wai ru le se kan thot la da puli bible men met mo le se I ta I dang thia te le se pi te pin
ปลีกระลัดกันโทษเรลพิชุดไว้พิยาซาฮักกระปอดกับว่าอิลายอเทียก็หมดกันลองกระจิงกระคูกับบักคราวนั่นมันไปเลยฮับเด้งกระจิงเข้มเต้พิชักรีอุตไรฮันเรฮับเด้งกระจิงสุกแล้วพิชักรีกับใบน้องพินน้ำโยฮีกับใบน้องกับบักคำคราวฮันเรละดาฮับเด้งกระจิงเข้มจงกระปอพิชักรีอุตไรหังตาเก่งพินโยกับใบน้องกับบักคำคราวฮับเด้งกระจิงจินจาร์แล้วพิชักรีอุตไรหังตาเก่งพินโยกับใบน้องกับบักคำคราวงี้ได้บันเคนโดอีกับปอร์กับจงงี้และเซพิชิตเทียพระกันตาฮักชีสงี้เทียโนอันโยกันตาไอโนชีกันตาและนี่ไอโนอาร์กันตาและเซพิชิตเทียคารุบเจตเทียโนคัดอาร์พิชิตเทียคัดอาร์เทียโนชีบเจแต่กุมตาเก่งพิชิตเทียฮันเรียวบเจตเขโนสันพิเคเนียวตเขโนฮันเรียวเคนโดโนอีกตัวปอร์ละกจงและเซก็ตัวกจิงไรนะมันก็องกจงอ่ะงันโดละงาเคนกับบักกอและเซพิได้บริบัสงบปังบาบันเทียพี่ดังสงบปังบาบันเทียพี่ดังกว่าบันเทียพี่ปัดกว่าบันเคฮันเรเคนโดเสกตุกปอร์ชิกันตาเคนอฮัชัวพินเคดูไว้ยาสัดนักตะกรีบกระจับเรียวดูไว้น้ำตะกิบาชอนยพี่กระตูกันเด็กจิงเคนโดกับพี่ลาชาชิตอมคันเดียดนามาร์กิบาบอนกิชาชิตอมดักบากิชาทังกิชาเป็นยับฮันเรกิบาบอนรูกิเดกิบอมเชียคมตาkiba bon ru kide kiba shu yalap eka gospel kiba shu sha leran kiba shu sha ben sha kho ti kiba bon kide kum kita hi kiba kum hari hasi jongi le 4 ju kham yo asngau hi ba ladanga mentangan le yalap le sengan yang hate pedeng yang mane ladang ni alap kibre kin wan pen man sengap han rai kin don shi ki jaka kiba pin le yang hasurak kin sha pen yak pen ban ye piฮันเรยังงี้เตลาดากินดันเป็นบันตังกินน้องเบ็ดโอ้กิเดครุสลัมเลร์โอ้กิเดกินน้องทูลปาบาลัมเลร์บักคุมตากระตากจิงชาชิตอมกะจงงี้กะจิงชาชิตอมจงงี้คำปัดเดฮัดโดบันดามิสนามกะจิงชาชิตอมจงงี้กะลองตั้งขันเดียดฮันเรดันบอนกีเลรานบันพลาวันฮับบะกิดอนกับตัวกันนี่ไอ้งูอุตรายนะมันแต่อีตัวอีบะอีบางอาฟุนมันแน่งองงักว่าอีพีแบบพินวันมันเป็นชิชยาบอกเลยเราก็คุยพีแบบพีละมีชโยนะมันแบบมันโนแต่พีเดบริวัสเลนมันตัดแต่พีละมีชโยตีอ้อยงาอันนี้กันเลยรายงาเตตั้งชันดูรุงามจุชันดูงาเลยยัดโถไอรุงามจุชันดูเตงามเตะแรงงาสมุเลรายเตหันเรไองูไปอุตราหดีดีองนะมากันนี่กันดีกับจิงกับครูอุเบลงานพลางานยัดโถงานยัดโถอีพีอันนี้รู้กันดีกับจิงชาชีต้มน้ำมันไปเลยน้ำมันเลรายเตะเปรี้ยวมันเลรายบันเป้าฮามิเดียนักบันตาบันเป็นคราวอยู่เบลบ่เบลอุลากรุคูอุลาไอซ์อยู่แต่ก็มันคาลาเดย์กับพิลาชาชิตอมฮาร์เรย์kita kajingชาชิตอมจงกันได้ตั้งทันเดียเต้ฮาร์เรย์ดอนkita pas ngoleh ran tanya itaru umla raban sya saban sya penyap lete tip showแต่ฮาร์เรย์จริงชาชิตอมนะอีเบรดนี่ได้บันนั่งมันชาชิตอมนักบันตากระตั้งประจงอุไรแต่อุเบลอุลาเล่บ้าอย่างงี้บัดบนซีนหิวอุลาเล่บ้าในบนซีนนี่เล่ร้ายมันพลาบันยาโทมิสโนแบบบันยอฮีแต่ก็จริงชาชิตมกระจงงี้ก็ได้กับคำสุกคำได้กับบัดจินจาทารุกตะฮาร์เรดันบุนที่บอมเตะบันพลายกระเตงกระจงอุตรายฮาร์เรงินชาชิตมทิ้งเดียดนักบันตากระจงอุตรายบาลาดาอุตรายเป็นยาอย่างงี้นักตะกัลันตีกับว่างี้ได้บันไอตีวัดยาลากระจิงเอ็มรูมาอูฮีกันยุนไอบอร์งี้บันงี้ละบันปอยชาดูกระตากระทองนามานักบันตากระดอมาลาอยู่อีบหากิชิไปนาบันตากระดอกินจูซาเลียวัดบัญญัติรู้คิดดูกันเลยตัวมาคีอาร์มีคีชิปายบีเอสเอฟเอชุมฮักกับปอร์ตมาเตะได้ยารู้กี่ฮาวิยามที่คิดดูกี่ละเดอร์สมายรู้ฮันเรย์คริสตันกันขึ้นยักษ์บ้าคีบันโดนไลตีกับจิงเอ็มฮันเรย์นักบันตะการดีนักบันตะการดอคีบุนคีบันโนดฮันเรย์นักบันตะอุเบลคีลองขึ้นยักษ์เตะฮันเรย์ไอ้นี่ลองคิดแต่คีบัชูชาแบบฮักกับจิงยันลัมบัสตาร์จงอุเบลมันเป็นยักษ์อย่างงี้น่ากันโนกันลันตียินชุยาดเบ็ดนักตะกันลันตีกับอุเบลอุปบัญญัติอย่างงี้เป็นเนี่ยเป็ดชูกัมกีอัปสตอลกันน้องกับบ้าสั้นกันขัดกับบ้าสาวหวยกีเตะกิเลยมีโนนักมัดกตะกันดอร์บาร์กิได้เอกเมนนามาร์บาลันเยวยักีกิบเบ็ดบัญชาจับบุรัมนักบันตากะกระเตงนักบันตากะตากะกระเตงกิได้กิคริสตันกิบชิชา
kiba haba la sha le ben la sha nyo ben te henre ki ya sngo kumen dan ki brio kiba haba la sha pen hitom ye ki na mar ba ki klem le ke ki dom ki knyom ki temru ye gitu ki brio ki siu keliang da ka bas neu ki ya ka wang mau keliang oh ba ki long kum ta kamot kato uble sham sngo bha kata ka jing sha hitom ka jong ni kalong ba habala pen hitom ye ni henre ngin nam thau ye ki bat ngin nam sngo siru henre ngin le kum no ngin sngo kemen pen bat namar ba le namar ba ni la sha hitom na ka benta ka kerteng ka jong utrai haba pi man ha kano ka jing sha pen hitom ye pi haba pi kamle bakla ting an ong ye pi de ban kemen uble on da I marks ye pi ka marks ka ba he ba namar ba le namar ba pigmen wat haba pila de ban sngo si namar ba la sha pen hitom ye pi klem daw la sha pen ja burom ye pi klem daw han re pon bahagi kristan ki kwa be ban penan burom ban penja burom te umlong te han re la dala penja burom ye pi klem daw pi de ban sngo kmen namar ba le pi ru pi la yo benta te ban ja burom na ka benta ka kerteng ka jo utrai kamot piru pila long kita kiba kong yo jisu na mario jisu la sha sanar pna klem daw kadaw barok ka debit tang kapop ka jongi la sha sanar pna te la daya piru pi kamle ka ki brio ki penja buram ye piru pila yo benta kum ukon ublay ubalong u jisu kres namar kata pi de ban snok men ba piru pi yo benta lang te ba ya nak ka jo kalenti kat ba pin ya nak ta kalenti ka bu jisu ulayat ngani thoi pi dai ki bre ki badan buram hado kata ka perthai ka ija buram kan haba pa ye pi utor kren ben i ka ba pila ja buram hen re phem te pila ya nak kalenti ka badan buram namar balai ya ka ba pi klem le te han re la da pila le wat nom snok komen namar teng ki don ki breu kila le ya kano kapop balasya penja burom te namar balas sedang mencakri utrai kis ngokumen ki ong ba om le da ja kum ne ngare ban ngokumen re om dei kum ta pide ban ngo si na kum ta ka tu kapop bat pide ban kla ka bamut ba pin om le sho han re la da pis ngokumen pide ban ngokumen namar pi klem le la sya kano ye pi han re la da pi la le la sya pen chitom ye pi de ban sngo si namar bale pila le te pila de hok kan pi ha ban sngo si pim de ban sngo men han re kita ki ban sngo men ki de ban long ki ba kumno ki de ban long kita ki ba klem le han re la sha pen shi tom ye pi de ban sngo men te u blei ru unda yo kan ka burom namar bale la sha penja burom bom de ye pi amen ini pe chu kam ki apostle kendai kan riu namar ngan pen i ha u kabakat no bon ki a u de ban sya na kabenta ka kerteng jonga te hang ne la ya thulu pa shapang upol u ha ban sya shi bon ki a na kabenta ka kerteng ka jong utrai te ngan o ye pi lada pi puli bhai ka bible ngani tho ye pi phin yo man sim bha phin puli ka bible kamot phin yo man sim ba phin lapte ba kumno kini ki shakri ki jong ublai ki la sha shipon ki a na ka bata ka kerteng ka jong utrai phin yo man sim na mar balai phin lapte ba kiniru ki la sha shipon ki a na ka bata ka kerteng ka jong utrai namar kumba ujisu hi ula sya nakabenta jongi niru ni hapan sya shibon ki a bat lada pi ngani thui pi lada pi dei ki brio ki ba shakri bhayo blei kumba ya upol shuwa ban sya pen chitom la ya thu lupa la don u ya thu lupa ba on sa sya pen chitom on sa sya khom ya upol ngalong ye pi lada pim don uta unong yo i nam ta ka jim ka jong pi namar haki por ki men chwa sha don ki nong yo i mentaru ki don hi han re don ki ba
la yo i da manu ga jing em ka jong phi ba dan ru ki ba om shem la yo i te hen rei kalong kumni ken la da phi ye yo trai phi smart ban puli ga chen ka jong ublei kalong thek kum ba phi smart ban wan school te na mar ba phi smart ban wan school te la da dan exam ki no hi kai ki le tho la shim te yo kan dan exam sa pen kre ba te na mar ba phi la smart ban wan school te phi la tip ken ba dan test te phi la pen kre te phi la pass te ki ne ru ki ba yet ba yo ublei ki de ki ba smart ban puli ga chen ka jong ublei shuwa ban ja ka e ha ka jim ka jong phi unia tho lu pa shua banja ka ba haru unia tho shua banja ka ba sniru unia tho ka mat pin nom snow le shu kum ba ka shuan ja kendet kensan ye phi han rei kan david ka ba ublei hi ulo bo e tu ka lenti ka ba phi pin ha ban ya aman la da lai tho lu pa phi suk ken ala menta isan ka school lim juan da la ka for exam shuan la ka wan ta ka mo la feel lu pa te na mar ba phi la wan school ba te phi la yo ki jing hi kai phi la tip badan exam te kum ta upar hang ne la de bi tho lu pa la de pen i lu pa ban sa un sa hap ban sha shi tom te snow per ke na ma la de bi tho lu pa te hanai da ja kan san long kan dit ne yo shok ne se long nem to ka ka ba phi shu tip be hang to ka long ka pen kan dit hanai ya ka ba phi la tip lu pa ka mot ka long jai na ba le la tip te ka mot chua makan ja ka ta ka jing ja ka besneo ka ba ye phi la tip lupa phi la bo jing duai u ble ru la pan la e phi ba phin sha na mar ka bai ru ko ang ba on nam ten ju te u breu hado ba la ban sha u ble un nam ten sha shi tom ye phi hado ba phin la ban sha han dai kat kum ka bor ka jing la jong phi kat ta phi ha ban sha shi tom na ba ta ko teng trai la la phim dan ni ka bor ban sha shi tom ka ta u ble ru un nam ai ka ka jing phi shi tom ka ba phim la na mar ba le la da phim la phim poi pen ban chadu jo han rei ula pet ya ka bor ka jong phi ka to phi la ban sha ka to un ta se phi ka to phi ha ban sha shi tom na ka ban ta tor ten ka jong trai na ma u ble u sngo tho e ka bor jo phi un nam ai palat ka ta ka jing pen shi tom ka ba phi sha shi tom sngo ba ha na kam da utrai ya ka ta ka ba phi phim la amen namar ka ta phi ha ban puli ba hai ka chen ka jong u ble ngin ye pet shu ini pe shu Hebrew kal nong ka ba khatway ka khat ka ba artusan u de jet pen ban ba un sha shi tom lem bat u pipe lang u blay ban ya ka ban yo ka jing sngo ba ka pop ka batang shi pot u Moses hang de u kam snow ba ban jet ya ka jing pen shi tom bat u pipe lang u blay namar u snow tho ba ka jing sha shi tom bat u pipe lang u blay ka long tang shi pot bat ka long ru ka ba man toy u klem jet ya ka jing snow ba jong ka pop ki don ki brio ki ba jet ya ka jing snow ba jong ka pop han rei ka pai nong jong ka pop ka long ka jing yap ka pai nong jong ka pop ka long ka jing jinjar ka long ka jing korden enjoy ken ha ka tu ka pop te han rei det nang to ha ban sat selang det nang to ha ban ba be det nang to ha ban jinjar te jet te ka jing snow ba ka ba tang shi pop kumbang ay imen hakini kisi itu to pani ha pa YouTube itu ko e bala let talk pisa ay kibreu dang let talk dang yo ka pisa te sengo bang ken enjoy ken hanai dalangat pa ka to ka pop mentabat siu ka selangan dos ka thia dos ka dang ban so kinang penwet ban sa kibreu ki sha pen thot namar ka jing sengo ba ka jong ka pop am ka debit tang shipor hanai ka jing sha shi tom nak ka benta ukres ka jing sha shi tom bat ka hok bat ka jing shisha ka long tang kendiat ka bakut ka ka jing so ngadong ipi la pi sha shi tom sak ka no ru la pi kam le hi ka pop ngani thu ipi yo thia sok kenja nama bale ka long jai pi klam le pop te hanai tang ki briu ki bom pat champang ki snow si bale te ha banga klam le bale ka wan jai nga kom ni ki to ki briu ki bom jupule ka ten ka jong uble kem shem la yo i ka jing sha shi tom ka jong ukres ka ba ukres u klam sha shi tom nak ka benta ba ula le pop hanai ula sha shi tom nak benta jong ni ki briu ki ba hok ki briu ki ba pule ba ka ten ka jong uble ha bala pen shi tom ye ki klam daw ki kemen iyo the asuk hanrei haba ki le pop ki jinjar ki khuslai wat haba padan te batet mano dan batet bala le ikra ka pop
example idon iwi ikong ibe bahayo play ila le pop badi ka pop dan batik manuru hare namar baka yo play ka do ka thya ka do ka tem mabalay balapen ngosi yo try namar kata ladala hitam ye phi klem daw ngan ong ye phi wat juice ngosi henry le ekmen ha kata ka jing sha hitam namar balay namar ba phi don kanong ka ba kraw ki ba ngosi namar bala hitam ye phi klem daw ki day kita ki breu ki ba kam mensem ka jong jisu kampat yo aja ka watang kan dia ha ka jing em ka jong phi ngau tho phi kham le bakla balay pen ngosi phi ngau tho phi la le bakla la sha hitam ye phi la sha jinjar ye phi te shu kala ka ba mot ba phin nam len chu ban le e ta ka ju ka kam nang ba on nam pen jinjar shu ye phi Moses u kham jiet ya ka jing pen hitam hare ki ba bon ki kham jiet ya ka jing ngau ba jong ka pop te ai ngi hi ba ro ngin jiet ya kata ka jing sha pen hitam ka ba ngi khlam le ai ru em ka ba inong gin yo u so on pau hi ha ko ke sni ki tu ibre ki pen le ran ya phi ki to gin sa le ran kala phi phim tan ka le ran na le ran le yo phi kham le pop te han re da phi le pop te phi de ken mas ngol le ran han re kan men toy ayu benta phin ngau sarong phin ngau ha ha ka ta ka pop han re ha ka wi ke sni ka ta ka pop kan pau tin kran da bon ki breu ki ba thak ki ba shukor ki ba le shi bon ki e hen re ha bala lapat e ga ji shisha kala penjinjar kata ka pop ka jongki namar kata ai bangin kam snow bha ha ka jing le ya ka mon ka jong utrai ban ya ka bangi snow bhai ka pop ka balong tang shi teng por tang shi khlep man ngini pe jacob shi phau ngini pe jacob san shi phau Toshim ko para banget jonga ya kita ki nonge tholupa ki bla kran ha ka kerteng utrai kum ka rukom ka jing sha shi tombat ka jing sha slam haba pi puli ka bible pi yo i ki nonge tholupa ki jong ublai la sha pen shi tom na ka benta ka kerteng ka jong u bat kin saliaran kran bet ye ka jing shi sha na mar ki sngo tho ba ka ni ka do ka long tang shi teng por bat ka men siem ka long shodo ki bam jukot kini kim ngau salia ban cha shi tom nak bata kerteng ko jong utrai haba utrai pha phlai ki pha kren ki pha ya tho lu pau ya tho ba ki khen do ba ya ka jong ka jing kim ngau salia te phire ban shim kum ka jing hi kai wat nam shep ting haba phi puli namadon ki ba puli ki snu shep ting ru hanre wat nam snap shep ting hanre shim kum ka jing hi kai ka balada phiru phin hab an ya na ka ne ga lanti kamot phim dan kam bas ngo khuslai na mar kita ki ba hashua jongi kila da bian lese ubli uji di phi ba phin le jalap shaka jaka ka ba dan kristan tang weiru ba kadan ke jingma lese kum sha china la ne shakinu ginu ki jaka ki ba kishoni ki kristan ubli wong khela chata phi haban le phim dei ban shep tin kumbang ong men ne kendo ila ka jing em la da yap ru yap na ta utrai la da em ru em na ka ta utrai kamu ngim dai ken bangin ngau shep ting ba haba phi pue ka tin ka jong uble ai ka tin ka jong uble kan hikai ye phi ai ka tin ka jong uble kan ai man sem ye phi ai ka tin ka jong uble kan pin khia ye phi ai ka tin ka jong uble kan hikai lot e ka jing em ka jong phi bat phin nam ngau shep ting la phi sha shi tom ru tu tet ba ka jing sha shi tom ka jong phi ka long tang thin dian namar ka jing em jong ubreu le te ka long shi sha tang pum uplang uba mi u haban telur no u haban yap no ka jing me ubreu ka long kupta hanreka ka men sim jong ubreu ka long ka ba em shiru ki ba bam jukut lada phila sha shi tom khindiat phinyo ka pai nong ka ba kraw ha ka sngi ka ba khat do bat ki don pat ru ki ba ubleu ai bai nong na do nang ne na khandeu kata ka shong ha ka jing pen yat ba start ka jong ublei umon ye phi ban yat na ka no ka lenti ni ngin chu priang be ya ka mon ka jong ublei ngeni pet ning kong petras arpo namar ka jing yaro ayu kan dong lada ha ba phi la le pop bat ba phi la sho bat ba la sho ben ye phi sha jem hanrei lada ha ba phi le ba bat sha shi tom namar kata phi la yai sha aslem kani ka long ka jing ngau ba bat ublei ka tin ka jong ublei ka ong kan yo jing yaro ayu kan la da sha pen shi tom namar bangi la le pop hanrei la dangi sha jem te ngim ai nia ngim
ngim tim ngim tlangi sha jam habangi klem le pop kadai ke jing pen sngo bhayo blai but hisien ba pi pen sngo bhayo blai am kamot u blai un ai ka bai nong ka badai biang ye pi un ai ka bai nong ka badai biang ye pi namar balai namar ba pi la sha jam wat haba pi klem le ai ru em hanre la pi la sha lese mentala le to ya ka belang jono kumbang YouTube menne la sha sho ha ki breu pi hak sha bet kabut kam don jing yo nong kam don jing mentoy ba pi sha makna namar balai pi la to te hanre pi klem to ki breu ki wan sho ya pi sha bet pi la ong ya ki em nga klem to hanre ki ya sho bet te pi snap la ka snap phim ya sho lang phim ya dat lang phim ya tim lang kabut kalong kata ka jing kemen yo try namar wat haba pi klem le hanre pi la sha jem hanre da pi la le pi sha jem makna ru kam don nong ken ya pi hanre la da ka hap kum hakataru la pi kala ka bamot pat kalong ka jing turku te bangin nom shong sa ken haju yene pe Petros ning kong lai khat sao Henry la da pi la sha shi tom ru na ka bentak ka hok sup ma pi Henry wat chep ting na ka ta jing pen chep ting jongki lem ni wat ki khuslai Omno Henry la da pi la sha shi tom ru na ka bentak ka hok sup ma pi na mar pa pi krane ka hok la sha pen shi tom ye pi na mar pa pi le ka hok la sha pen shi tom ye pi sok ma pi ken Sok ma pi na mar kata wat ju khuslai kembang ala ong menne ha pi klem le pop la sha pen shi tom ye pi wat ju khuslai u blai udan ka daw ban ai ka bai nong ye pi u blai u lek men na ka ta ka jong pi shi sien pi pen men ye u blai un ai ka bai nong ka ba hat tam ye pi na mar kata wat ai yangi bangin sha pen shi tom na mar ka no ka pop ani pe Petros ning kong sao khan riu Kong kum no Henry la da uno ru usha shi tom kum u kristan wat ai ba un sngo le ran Henry to un penan buram ya u blai ha ka de ka kerteng namar kata la ngi sha shi tom angin sha shi tom kum u kristan bat ngin nom sngo le ran te wat nom sngo le ran la da pi la sha shi tom namar tan ki be le ran ru le ran te Henry wat chu le ran kumbang ala chu ong pun sing ala chu ye tho ba u blai ong yang ba ban sha ban ya thu lupa ba kata ka jing thu lupa ka bang lai thu lupa ka klem ja klem le ran ma bale u blai u oi ya thu lupa ngar wala ya thu bat ka klem ja hau ara ja khat lai te Henry habang klem le ran u blai u la kentiu nga kampalan ya ka ba dei ban kentiu nama bale ba ngala sha le ran bom dei nama bale klem thok te u blai u su tes nga hatungan le ran ni em te kom ki kristan la fis ngo tho ba bleu la kran ye pi ka ai ngan ong ye pi le be ya kata kran ni kata wat ju le ran na mar kum u kristan ni haban kran ni ji shisha ju le teng ki don ki ni ki breu ki ba dom ye nga ta ka ba buram ki don ki balang papli bang pas ngo tho ki ba dang mani ki ye ki statue ye ki mau ki deng papli haba nga kran ye ki tem ye nga ki tlai nga katuru ka de jing sha pen shi tom ye nga hanrai ngam ju sngo pher na bale la pen shi tom ye nga na kam ta kerteng putrai nga haba ye tho la da nga ngam ye tho nga hap te ban jing khen hak pa du play hanrai don par ki bas ngole ran ki ting yo sha tem ani nga let balance start kin so ong o ba bi shar niam o ba bi shar balang o ba kum ta o tang ka balang jong phi ka ba piang ba kum ta hanrai em da ka ta ka do no jong ka jing long kristan ka ba shisha ngan nuot be ban yet ho ngan nuot be ban kran ma bale namar ba khamla ba ki pen shitom ki breu ya nga ban ya ka ba uble un pen shitom ya nga ha ka sngi bi shar un sa phala I tho bhai tu I breu phatip ito ilamane bom dei yaki mau ki ding bale ba pha khlam ong bale phas ngau ting ba ki tim ya pha te kamot dan jing men toy nga ngamla te ban sha shi tom mi kata ka jing dom jing te ki breu ai se kin dam dak ti pen yap ru ai ken pen yap nama bale banga keren ya ka kerteng ko jong utra ngan sha shi tom kum ukristan hanai bon ki kwa ben tang ban yo jing ro shu ya ro arsap mari ro arsap lai ka long ka pop la da philong ki kristan ki ba shisha keren ba ye ka jing shisha la da kin pen shi tom ye phi ai ken pen shi tom
หันไรกับใบน้องพิญโยฮีกับใบน้องกับคำคราวบัดระดับพิลักรันฮีเด็กจิงสงกับมันเสียมบัดกับจิงชิรแฮมนัมบาร์พิเยอยู่เลยหากเอาไปกับสงีกิตุกิเบรียวกินซาสโนโทบัดกับตัวกับจิงปัญจาบุรัมกับจงกีกับจิงดอมกับจิงอิสิกับจงกีกับฮักกับมันนิงกองฮัดเดียนปัดกันลองดักไว้ปัดฮัดเดียนกินองไองูอยู่เลยแบบพิลักรันระดับพิมกรันงานน้องวัดเด็กจิงชิชาบัดระดังงามวัดเด็กจิงชิชากันน้ำปลัดยากีเต็งีฮับอันกรันคัมเพร์กินเป็นชิตอมยังงี้ดักกับกินเต็มยังงี้กินตรายยังงี้กินดอมยังงี้ting haban do no ya kita ki parlok ki bangi ru namar bangi kran ni ga jishisha hanre lele ai ngin sha shitom khindiat kan poi ka por ka bakin snow tho kom u kristan u hap an sha shitom ha ki babon ki benta mangi lei chane ka de beta ka bangi plai ka kerten ka jong trai ha ka jin sha i ben ka jin sha kran ben ngin pat sha ko ba sha ki we ban sha thang ne ban sha rendang ne ban sha pen lajan ke baca ki we mangi ngim jang tanah makan ni keri ke bang play ulak perku hang ni ki bon ki kristan hang ni ngapat jui ba ki brio ladakin puli bible kin wan tim kin wan tla kin wan sha sho kin sha penyap hanre kin shuang ki le ba hok ki le pastor ki le phadar kumta kamu tang ka jing sha kren ben kamu ka jing sha shitom jongian kade ka basuk bahana mar kata uble ula jet ya ka ri khasi ka jongi ban le kumno bangi ngin long kinong duwai nak benta ki wei pat kiri namar ki wei pat kiri kin le jalap kumbayalap mangi tela sha penyap kin nam yo kalat kidan ki jaka ki baki hab shutar iwe ini sla bible bakin let pule shakram kim yo barra kumbara mangi kumne namar kata ula jet khnang i ka ri ka jongi ba mangi kin nang ne ngin nam nyo sting ni de ban sha shi tom mangi da ka bangin sha e ka jing iben ka jongi breu kam her la ki breu ki ben yangi ni haban sha mangi da ka bangin sha jing et kata ka jing sha shi tom jong kristan ni hab sha jing et mangi da ka ba ngin kendo ya ki jing ngo ha so ni ka perthai ngin kendo i jing bang ki bas new i jing rai perthai ki bas new barok khai thi ki ba long hi ki bas ne ki prasha yu blengi haban kendo mangi bat mangi ken ngin duwai na kamta ki wei pat kiri ki ba mat e ka jing e dan ba ka jing duwai ka jongi u blei un le ka kamba un ya dai ki ri ki ba jinjar ki ba hab sha shi tam ha ka do ngi sha shi tam tang ha ka ba kin jaman sep tang ba shu sha mai shu sha tim shu sha kran ben tang katta to blei ka ban kurkhu ke ka e ka ba la yo ban hi kai ha ni ka jan met to ni ai ngo ka jing ka jong blei